Hapdeng ka jingdum ka bneng bad ka jingjaw u slap, ka Hima Sohra ka la ïoh ban sakhi ïa ka jinglehniam thang syiem Hima Sohra kaba la pyndep ha ka 5 tarik u Naiwieng 2025. Ba la ïoh ban sakhi da ki khun ki hajar ka Hima Sohra ryngkat ka jingdon lang u Syiem ka Hima Sohra, ki bakhraw batri, u Syiem ka Hima Mylliem, u Lyngdoh ka Hima Khyrim, u MLA, MDC bad kiwei kiwei. U Paiem Freeman Singh Syiem uba la synshar ka Hima Sohra naduh ka snem 1981, u la khlad noh ha ka 31 tarik u Risaw 2025. Te hadien ka jingkhlad noh jong u Paiem Freeman ba ka Hima Sohra ka la ïoh ban pynlong biang ïa ka jinglehniam thang syiem ha ka 5 tarik u Naiwieng hadien 99 snem. Bad ïa kaba khatduh eh la pynlong ha ka snem 1926. Halor ka jingpynkhreh ïa ka jinglehniam thang syiem, u Secretary ka Hima Sohra u la ïathuh ba ka dorbar Hima ka hap ban shong pyrkhat ban jied u syiem ba pura ban pyndep ïa ka jingthang. Kumta ki la mynjur ïa u Maremdor Syiem, u Syiem khynnah, ban long u syiem ba pura jong ka Hima Sohra. U la ïathuh ba ïa kane ka jinglehniam lah ban long tang lada u syiem ba pura ba shong ha ka khet jong ka Hima u don. Da kaba kdew ba ka jinglehniam thang syiem kaba khatduh eh ka la long ha ka snem 1926 ïa u Paiem Roba Singh Syiem. Bad la pyndep da u Paiem Joy Manik, u syiem ba pura ka Hima Sohra. Ki syiem ka Hima Sohra kiba la ïoh ban thang katkum ka riti dustur ki kynthup ïa u Subha Singh Syiem, ïa uba la thang ha ka snem 1857, u Ram Singh Syiem, ïa uba la thang ha ka snem 1908, u Roba Singh Syiem, ïa uba la thang ha ka snem 1926, bad mynta pat sa ïa u Paiem Freeman Singh Syiem, ïa uba la thang ha ka 5 tarik u Naiwieng 2025. Kaba don shiphrap jingma Sohra, para wei ba para jingkheiñ u synshar ki shymta ban ïoh da kawei ka sur ka rara ban pynskhem ïa u Maremdor Syiem. Ban mih bujli ha ka jong u syiem la kane. Nang mun long ba bet ban thang ïa ka ïap jong u Syiem Freeman Singh Syiem, u syiem la. Bad kumta ka dorbar ban pynlong da kawei ka sur. La jied ïa u ban mynta une u syiem khynnah ban kylla long ban mih bujli ha jaka jong Freeman Singh Syiem. U la long ban ai ding mynta ka sngi ban thang ïa ka met jong u syiem Freeman Singh Syiem. Ka dei ka jingjia kaba phylla tam kaba kam pat ju jia mynno mynno ka history Hima Sohra ba u syiem u ïap ka 31 tarik, 3 tarik la ïoh syiem noh. Ha ki syiem mynshuwa nga ong ïa phi. U Syiem Ram Singh u ïap u snem 1875. Ka don ka jingknieh syiem. Ka don ka jingknieh syiem. Mynta knieh ka khet um lah ban thang ïa u syiem la ïap na kata ka daw. Bad haba wan mynta ki ruh wan ha jong mynta u bym long u bit ban thang ïa u Ram Singh. Kumta ka met ïap jong u Syiem Ram Singh ka sah sah hapoh jingtep. Tad haduh ban da wan Roba Singh ha u snem 1901. U mih bujli ïa ka jaka u John Manik la khlad noh. Namar ngan ïathuh ïa phi ba ha John Manik ka don la ka jong ka story. Namar ha John Manik u dei na ka kpoh jong i Syiem Mawsmai, katba u Ram Singh, u Roba Singh ki dei na ka kpoh jong ka Syiem Sohra. Haba la ïoh ruh jong u syiem na ka jong ka kpoh u Syiem Roba Singh la pynkhreh ban thang noh ïa kaba sah jong ka met ïap u Syiem Ram Singh kaba la sah 33 snem. Bad shuwa bun ïoh ban thang ka dorbar hima baroh kawei ka pynskhem syiem shuwa ïa u. Bun long ba bit ban thang. Pynskhem syiem shuwa ïa u ha ka 5 tarik u bnai ba lai jong snem 1908. Bad ka thang ha ka 6 tarik u bnai ba lai jong snem 1908. Na kata ka daw ka riti dustur Hima Sohra ka long haba ïap syiem donkam ban ïoh syiem. Bad lyngkot lyngkot lada nga bat thuh bniah ïa ki nong Hima Sohra lehse kam shah ka por ïa nga. Hynrei ngan ngan shu ïathuh lyngba ka stang wei ba mynta u dei u Syiem Rupa Singh uba la ïap snem 1918. John Minik u long syiem ban shim ïa ka long syiem ban hadien la pynkhreh pynkhrum ka shipor 8 snem ban thang ïa u Syiem John Minik ha ka 29 tarik u bnai ba lai 1920. Bad kata ka dei ka sngi kaba khadduh kaba ki paidbah Hima Sohra ka sakhi ïa ka thang syiem ba Hima Sohra. Bad mynta ka la wan nang kylla biang ïa ngi ba ngin sakhi ïa kane ka sngi ba khraw kaba ka pyrthei baroh shi tylli ka dei namar ym pat ki don ha kano kano ka ri kaba kin leh ban pyndon burom ïa ka thang syiem haduh katta. Mynta ma ngi phai sha ka mynnor ha kaba ïadei bad ka riti ka dustur. Ka Sohra mynta ka sngi ka phai biang sha ka mynnor. Wat na ka liang jong ka mariang ruh. Ka ri jong u slap, ka ri jong ki lyoh. Baroh kiba wan ha kane ka sngi ki sakhi ïa ka dur kaba shisha jong ka ri Sohra. Na ka liang jong ka State Committee nga ïeng ha kane ka por ban pynpaw ka jingsngewlem na ka bynta ka Hima Sohra hi baroh kawei bad kumjuh ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Bah Ïing Freeman Sing Syiem. Mynshisngi haba nga wan ha kata ka ïing kaba don hapoh Branch Shnong, na ka liang jong ka EC ki la phah ïa nga, ïa kynduh ïa i kurim jong i Bah Ïing, ïa ki khun, ïa ki pyrsa bad kumjuh ruh ïa ki rangbah jong ka Hima Sohra. Ka bneng ka shai, ka itynnad, hynrei mynta ka sngi ka long kumne. Bad kane ka dei shisha ka dur jong ka Hima Sohra. Shu rukom ngi sngewbynnud ba ngin duh noh ïa u syiem uba khraw, uba la synshar ïa ka it ka hima hapdeng kiba bun ki jingeh, hapdeng kiba bun ki ding pynkiang. U la lah ban pynïaid beit ïa ka hima la palat 40 tylli ki snem. Bad kum u State Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, nga pynpaw ka jingsngewkmen ban ai burom ïa kiba khraw bad ïa ki myntri jong ka Hima Sohra bad ïa ka dorbar jong ka Hima Sohra. Tang hapdeng khyndiat sngi phi la lah ban ïoh ïa u syiem uba thymmai, u syiem uba pura. Khlem don kano kano ka jingmut ka jingwad. Nga khot lang ha kane ka por ïa baroh ki hima kiba don hapoh ka ri kaba ïeit ka jong ngi ba phin bud ïa ka nuksa jong ka Hima Sohra ha kaba jied ïa u syiem u kmie. Khlem don kano kano ka jingïaknieh. Ai ba ka Hima Sohra ruh kan kyrtiang dien shaduh, kan kyrtiang dien shuh shadien, kumba long ha ki snem kiba la dep. Ha kaba don ka jingïaknieh syiem kumba la ong da i Secretary jong ka hima, i Bah B B Rma. Na ka liang jong ngi ka State Committee jong ka District Council bad ka Council hi baroh kawei, ngi kwah ba ki hima ki jong ngi kin ïaid beit, kin bud beit ïa ka riti ka dustur. Ba lada baroh ki hima, ki elaka, ki lyngdoh shyiap, ki wardara, ki bud beit, ki bud ryntih ïa ki riti ki dustur katkum u mynbarim, ngin ïohi ïa ka jingïadei kaba jan hapdeng jong ka District Council bad ki ïit ki hima. La sdang ïa ka jingleh niam thang syiem na ka ïing kmie u syiem, bad ha ïing ka Syiem Niam Syiem Saad kaba dei ka pyrsa u Syiem, kaba pynlong ïa ka kñia ka khriam naduh ka sngi buh Syiem u khlad. Hadien kane ki sa aiti ïa ka lyngkha son sha ka dorbar hima ba la pynlong ïa ka jingleh burom khatduh ha madan ka shnong Maraikaphon. Hadien ka jingleh burom ka hima ïa ka lyngkha son, la rah sha ka pep syiem kaba don ha Pom Sohmen bad ha lynti ki ju bret pisa ba rah ïa ka lyngkha son kum ka dak jong ka jingkyrkhu bad ka jingai sngewbha sha uba la khlad noh. Ba la rah ïa ka lyngkha son da ki shnong bapher bapher ha ka lynti sha ka kpep bad ki ju siat da ka suloi kum ka dak jong ka jingburom. Ha ka kpep ka Raid Mawshut Khatar Shnong ka pyndep shuwa ïa ka nguh ka dem bad hadien kata u Syiem bapura u shimti ban ai ding ïa ka met u Syiem. Khatduh eh ki ju bret da u kwai tympew ha ka jaka thang kum ka jingai khublei khatduh ïa uba la khlad noh. Ka jingleh niam ka pynkhie im biang ïa ka riti dustur namar ha ki snem kiba la leit, kata naduh ka snem 1926, ym shym la lah ban pyndep ïa ka jingleh niam thang syiem ha kaba u Syiem ha kito ki por ki don kiba la kylla noh sha ka niam Khristan ne ym don u Syiem bapura.